nong ram jong kathan rang blang ha kini ki khindiat sngi kila pelong ka jingya kan dulang kom no banyamir jingmun balle halor ka jingle snap menti jong ka sarkar halor ka bha ya ka bailot san jong gi nong ram na ka daw jong ka jingsha penjulor laban kedo ba nadu usnam arhaja arpuar na kalyang ka sarkar kam shimla ya kata ka bha bailot san shaki nong ram ya ki jing penjulor bat halor kani lada ka sarkar kam ngap na kalyang kinong rep ru kilai por ya ka sarkar ban siu no hapo shibnai lomkumta kin sapelong ya ka jing khi ha kani ka jing ya kan du lang jong kinong ram la dan lang ru ki dokhat ban nong kit kam jong ka kesu nobo sopho area unit bat ki we de ki ba kan thop ya uba rimbul thongni general secretary ka kesu nobo sopho area unit uba Carlos Shangpliang, President Hills Farmers Union, Jong Karang Blang, ha kabaya kani kajing kandu la pelong hador bar hall Jong Kashnong Rang Blang Pembrio. Nakaliang jong akong President Joka Hills Farmers Union Rang Blang Sakil Masau ban kepat nakaliang jong kasukar bahkan pelanya ubud namta ki niki cik penjot jong kane ka surok tulen ka balet na nanong stone sawa kaji namar tingba kane ka surok ho niyo bun ki jing mentoy namar ngilak suk kale kawan rei thuse hakmat jongi ki padba nong rep gila penjot bun ki pentor ka ba bun ki pentor ki ba lasu isra lakumne snem asnem haba ki nongrep ting ki tentang kawe asli ki pentor rei lingba kajing penjot jokane ka surok ki lasu sakut tang untu nalar ba kimdon kam don jam don rei lasu hab bela kat bayo nangne setai rei ya ka pentor lasu isra be kumne lakumba asnem lasnem kumba lastang ya kasurok nadu arhajar arkuar hadu entah dari kasorkar kam sempai hakmat jongi kinong rep kibaduk kibamelung hakine kitan kidong jongi berkot kakine kules bun jongi ga KSU no bos po unit ni penpau kajing sukmen abani kenduk lang betinong rep ne po namta ke ga bangi don kalong ba yi ba na pos kopor ag jing siap penjot kemariang kamtam jing siap penjot kini ki nong rep jing siap penjot kan surok mai ki la siap pat penjulor leng ba jing the ki kendau ba klem da the agi caka ki bapiang re dalawan slap ki la penjot penban ki mariang pat nadu snam arja ka surkar kamsiam la bat haduk menta wilayah budin nak pos kopor bat UI menta ni don haringkat bakinong rep dan ba jungi leng ba gajing ya don ringkat bakinong rep sukmen hakba ni kwa ya kaban doa ya ke ba kinong rep lapan singau ini nak pos kopor muka KSU ni simkia bat khamtam banyilej ban budin khamtam ikini gajing bu ya gajing kerpat gajing ki ba kumno kide ban yo ya la gajong kahok lani ban yo ya la gajong gajing du nong gajing ki ha wa kirap khamtam ki pintar pa gajing ki la siap penjat bebun leng ba gajing siap penjat kamariang penju leng ba gajing wan chung surok kala penjat ya ka ki pintar ti bat khamtam ke bangi don rikat angni pat kinong rep kolong pat pensiau ya ka surkar ba kade ban aino ya ka bail kusan khamtam kinong rep ba UI ba ladap sanction dengan ni laslam rei UI pat haduk mentah laslam pat polai dan laslam pat ha ya ka bail luksan sekinong rep amar jongki sang nong rep jong ka nega dong kathan ka jongi ka bana ka dong kathan na tu sasnyang hadu kathan rang plang nang ta ter ni don kata ka jingkerpat ka basungurit na kenta ki nong trei jong ka sarkar ha ka bayadai bat ni ki nong rep
ngidon kam ya kajing yarap kabakerki namar nakapor sekapor ngikum kinong rep ngidon kajing syamjing ha kabaya dei pat ngi kinong rep namar kajing penculor jong kamaryang nadu usnam arazar arbu ar ter hadu menta kajing penculor kinang jur kamtam habala pentre ya kaneka surok pa jong ka company kawan rak kajing pencot ka bakrau ngiyo i meno ha kapor bompat tre kaneka surok kajing pencot ki long tang kendiat nrei menta ngiyo i pa pun ki jaka ki bangi ngirep ngiyo jing mentoi kum kinong rep pan pam panti nrei menta la sudu la lai snam sau snam la subu ya ka pentor jengi hang to klem yo jing mentoi ha bangi rep yo pa la sudu nalor bangi du ka kasngi ka bangi rap nang ta u sumpai u bangi jungi subet le no nang ta nalor kisngi ki bangi pendu hang to ha ka jaka bangi niyo ban pam ki kun ki ti la sudu no nang ta kane ka jingwan kane ka surok si benta pan pek kalong ka jing mentoi nak benta kayat kayeng rei kalong ka jing du mentoi nak benta jungi kiduk kisuk kamtam ngi kinong rep ngi yo jing mentoi lengpa kapam kati lengpa ukhau nang ta lengpa u ka upan u balong u jing mentoi ba koridor nang ta jungi kinong rep nri menta ngi yo i habangi pu yo upan wan u sulap u telup ta ka to ka kertep jong ka kendau ka wan ka telup no nginom yo su panti te nang ta yo paru habangi la pu lapet hapor ba mi ha nri hatin ka to ka nepat latap no ta ka kendau te kalong ka jing mentoi hadu kata te kumbala la trisitom kum ki kana ka seng KSU pan yale pan penyo ya kata ki jing mentoi kendet kensoj hangi kinong ram te kumbaki kila pen pena kila kren kila pen syai hangi pa kila lek pan trisitom na kenta kane bat ka sarkar kala ong ba kin sa pelaj no ya kane ka jing yarap nak kenta jungi kinong rap